लेकिन एक सेकंड। Ni lehraiñ. Thait man. Pa, pa, nga duh long wanrah boyfriend. Namar ïa pass ka sor pha wanrah u briew ha ïing long pham lah ban ap shuh. Daddy chill, I'm just having fun. Pha mut phone soh la ne phone biskot long pham dei class shuh. Te nga la ong ïa phi ba nga kwah ban leit pule nursing sha Bangalore, tang ba phi ong bym don pisa. Ma me pat shaei me mut leit Bangalore? Ap shuwa, shong shuwa hangne mut. Nga la wan na sha Jowai ban wan wad form BSc nursing na bynta jong pha, ma pha pat kumne. Shim peit kane. Bangalore. Oh, kane, ne ka institute ïa u. Kane ka dei ka North East Adventist College kaba don hapoh Khliehtyrshi ha Jowai. Kane ka college ka hap hapoh ka North East Adventist University kaba tip ruh kum ka ATS ha Thadlaskein, kaba la approve da ka UGC bad ka Indian Nursing Council lem bad ka Meghalaya Nursing Council. Ka ai 4 snem ka BSc Nursing Program ïa kiba la dep 12 Science PCB. Tang ba hap pyndep pat ïa ka Common Entrance Exam ba la pynlong da ka DHS Meghalaya kumba long lem ka NEET na bynta ka MBBS. Phin ïoh ïa ki experience ka hospital kylleng ka Meghalaya bad shabar kumjuh kiba kynthup ïa ka NEIGRIHMS, ka Nazareth, Jowai Civil bad kiwei kiwei ki hospital. Ka don ïa ka campus ba 90 ekar, ki hostel kiba biang, ki modern labs bad ki nongpeit ruh kiba tikna ban pynshngaiñ ïa ka shong ka sah. Khun ba ïeit, da pyrkhat seh ïa i pa. Kat shaba leit da ka jaiñ serdep kumne. Don tang khyndiat tylli ki seat, thep admission noh shuwa ka 30 tarik September 2025. Phi lah ban call kine ki number na bynta ki jingtip kiba kham bniah. Wow. Nang ïoh form ïa nga ruh, Daddy. Daddy, Daddy.